Balei ba ngi wan sha phi lyngba kine ki jingïalam paidbah? Ngi la pyndep hok ïa la ka kamram. Jong phi ha kine ki san snem ba la bat haduh ban da jied ïa ka House kaba thymmai. Ngi la pyntreikam hok ïa baroh ki jingïarap, ki skim bad ki lad jong ka kam pynroi kaba ïadei bad kane ka constituency. Ngam ju leh ba ar snem lynter jong ka pandemic ka la poi ha baroh ki shnong bad ha ka por kaba ki briew ïasyriem bad ban ïakynduh shi ïa shi sem. Nga la dep ban rung ïa baroh ki ïing dorbar bad ban ïakynduh ban sam jingïarap ïa baroh ki nongshong shnong. Ka dei ka EC, Executive Committee jong u Bah Titos Khan, ha kaba nga la don ryngkat, kaba u la wanrah ïa ka Land Bill kaba mynta la ïoh ïa ka kyrdan jong ka Act lane ka aiñ, ba buh ryntih ïa ka rukom pynïaid ïa ka khyndew ka shyiap bad ka jingpynneh pynsah ïa ka khyndew ka shyiap ha kane ka ri jong ngi. Kane ka Pollsroi ki pan bha, ka long ba balei ba kiwei pat ki jaitbynriew kim ïoh ban thied khyndew ha kane ka ri ka jong ngi. Jubab u la ïasaid, ka long ka debate kaba ngeit phin pynlut por ban pule, ki samla kiba kham ïa smat ban ïa pynbiang ïa ki debates jong ka Constituent Assembly ba phin sngewthuh balei kane ka state kaba ïada ïa ka jaitbynriew ka jong ngi, ngi dang donkam ïa ka, bad ym tang ba ngi dang donkam, ngi dang donkam ruh ban thaw pynbha shuh shuh. Kam don kano kano ka aiñ kaba shisien la buh la ong ba ka long kum ki dak ba paw bym lah ban nang pynbha shuh. Ïa ka Constitution jong ka ri India la dep ban amend palat 100 sien. Te nga kwah ban kynthai hangne kito kiba ong balei ba ka mih kane ka debate shaphang Article 371, 371, bad balei ka don ka jingïatang la ngi donkam ïa ka 371 lane Sixth Schedule. Ngan ong ïa phi tang katne, sngewbha ban pule ruh ïa ki debate ha ka Meghalaya Legislative Assembly, 2015, u bnai September, ha kaba u nongïalam MLA, u long President jong ka VPP, u la wanrah ïa ka resolution ba dei ban wanrah noh ïa ka Article 371 ha Meghalaya. Pynlut por ban pule, ngim shu ong ba ka 371 ka long kaba sniew. Hynrei ngi ong ba ka Sixth Schedule ka la don lypa ba ka dei kaba kham bha. Ma nga ryngkat Dr. Donkupar Bardoi, ngi la shim bynta ha kata ka debate, bad kata kan sah on record kaei ka nongrim jong ngi halor 371. Lada ngi peit ïa kawei pat kaba ïadei hi bad ka khyndew ka shyiap, ka dei ka jingïaksaid kaba la neh bun snem. La don ki rally paidbah, la don ki procession. Kawei ka jingïaid procession, sawa ka ri mano ba ïalam ïa ka procession, kaba ki paidbah la ïalam ïa ki sha Secretariat ban dawa ba dei ban pynduh noh ïa ka MUDA na ki thap sor bad na ki nongdon. Kaba kut jong kata ka procession ka dei kaei? Ka jingïakong bad ki pulit, ka jinglympot para briew, ka jingshah kawang mal ki media, bad khatduh la shu pra sha la ki ïing ki sem bad la jingïam Ka krung tu, ba la pan ka tyrpeng tu, ka la kut noh kumta. Ngi shim dih ma ngi ïa ka EC na District Council. Kaei kaba ngi leh? Nga sngew ki paidbah ki la sngewthuh ïa kine. Haba ngi ïalam, ngi ïalam na ka bor jong ka jakhlia. Kut ka bor ne. Kam dei ka madan wrestling ka assembly jong ngi, ka District Council jong ngi. Lada shu leh ka wrestling te hap ïa buh noh da ka retirement age ba palat 35 snem long lum shuh. Hynrei namar ba ngi pyndonkam da ka bor jong ngi, lai sien lai wat ngi la shong jingïalang. Bah Peter kum u CEM, ba kum u EM in charge building bylaws, ryngkat u Bah Robert Kharjahrin, legal advisor jong ka KHADC. Bad kine lai sien ki jingïashong jingïalang, ka sorkar jylla ka la mynjur ba ïa u pud u sam jong ki MUDA un kut noh tang ki katto katne ki jaka ha sor bad ha sor. Hynrei ki pisa mynta la ai dih noh sha ka District Council. La notify ïa ka bad la pynmih ruh ïa ka ha ka gazette jong ka sorkar Meghalaya. Ngi la dep ban leh kata. Na kata ka daw, kaei ka jingmyntoi? Ka jingmyntoi kaba nyngkong shuwa ka long ka building permission fee, lane ka bai siew ïa ban apply ki building. Lei pher shibun, la kham duna shibun ïa ka District Council. Kaba ar, ka por ba process ïa ki application la pynlyngkot. Bad kaba lai, ha ki jaka nongkyndong la ai ba ki ïing kiba shi mala, ki ïing ba shu tap shiliang, kito baroh tang ka certificate jong u rangbah shnong ka la biang. Kita, bad kaba nga sngew sarong ban ïathuh mynta ka long ba u Deputy CM in charge Urban Affairs u ong kam pat biang phi tang katne, shim thoh ka list, shim sa kine san tylli ki shnong ha sor Shillong. Ïa ka CAB ngi la dei ban la don ryngkat ha khmat ka Raj Bhavan ban pyrshah ha ka por ba ka ïaid ka debate halor ka CAB ha Parliament. Ngi don ryngkat bad ki para MDC, ym shuh tang na ki shuki ha Council, hynrei ngi la ïeng ha khmat jong ka Raj Bhavan. Lada phi phai sha ka jingdonkam jong ka Sixth Schedule, kam sah kut tang ha ka District Council. Bun kim pat shai ïa kane. Hynrei ka nongrim jong ka jingkhlaiñ, sngewtynnat ki paralok ba ïaid, kin don lang ka jingïalang ruh ki pyrta ha ka bom ne ki kali. Te Bah Carlos la ïoh extra katno votes. Te nga shu kynmaw ïa i Bah Augusta, mynta i ong long Bah Ar, ha ka politics ngi hap ban buh ha kine, ngi donkam ïa phi ban wan ban nyngkong. Namar ym dei kum ki khynnah exam ba ïoh first division, second division, third division, simple pass. Ha politics donkam ba jop bad ba shah jop. Phi dei ban jop. Ngin pynthikna ma ngi ïa ka jingjop ka jong phi. Namar ma phi ngi don noh ki kyrtong kiba tbit. Hynrei kynmaw ïa kane, ka UDP ka field haduh ar bnai lut ki candidate bad ngin thikna ïa kane ba ngin ïalap ma ngi ïa ka EC kaba wan, Executive Committee kaba wan. Baroh kiba lah ban debate. Hynrei ka politics ka dei ka game of numbers. Lada khlem ka jingkyrkhu pat, ngin ïaleh aïu? Ha ka por ba ngi la seng ïa ka KHNAM, ngi la launch ïa ka hangne ha ïing dorbar Jaiaw Shyiap. U rangbah uba long u chairman jong ka NESO, North East Students Organization, Sarbananda Sonowal. Hadien u long Chief Minister jong ka Assam, bad mynta u Union Minister jong ka India. Ba wan hangne kaba i la ïeng ban seng ha ka por ka long ba ngi sngew ba ki saiñ pyrthei, seng saiñ pyrthei kim shym la lah ban address ïa bun na ki issues jong ka jaitbynriew. Hynrei kaei ba jia ka long ba ha ka ïing dorbar kaba 60 ngut la jop tang Bah Lambor Malngiang bad ma nga ar ngut. Hynrei kata ka jingdon ar ngut ruh ïa kaba dei ban leh ngi la leh. Ïa kaba dei hok ka kamram ba ngi pyndep ngi la pyndep. Ka la don ka jingpyrshang ban wanrah ha ka cabinet ba ka long kumno lada sdang ïa ka experimental mining ïa u uranium. Kum u Minister in charge of Sports, nga la thoh sha u Chief Minister, Bah D.D. Lapang, ban ai jingmut ba ngin ym dei ban mynjur ïa kaba kum kata ka experimental mining. Ni da ka Paul de u kong ha. Don re ki ong, phi ju ïathuh te ba phi leh kumta. Te nga ban ïa kaba nga risk ban ym ïathuh, ba nga ïathuh, ba phi duk tip, da phi ong ba kong nang kong ka shong phi. Hynrei kynmaw, haba nga kong, ngam kong, ngam mynta ïa lade. Ngam shym la leit sha assembly da ka mon la jong. Nga leit namar ma phi baroh phi phah ïa nga, nga leit da ka authority jong phi. Ba nga kynmaw, lada phi dei ban thap kti, thap kti na ka bynta ka Jaiaw constituency. Thap kti na ka bynta ka West Shillong constituency. West Shillong, kaba ong ba phi ïa kane general seat. Suk ni kan dei kam jong jaitbynriew ka general seat. 54%. 56% kata ki dei ki bym dei na ka jaitbynriew jong. Kaei kaba nga leh haba nga represent ïa kata ka general seat? Katno tylli tang ki trade license ki bym dei hok ban ïoh? Palat 400 tylli nga leh tang cancel. Bad ki phi da lade ki jingkren ha ki kam nga la ïeng beit ha kata ka nongrim ba ngin ïathuh ïa phi ka kham eh shibun shah ban kren na ka bynta ka jaitbynriew jong na Mawprem ban ïa na Nongkrem. Ka suk Nongkrem, Mawryngkneng, Mawkhatlajang, Seng Sing Long. Ong ngan kha lut ka bom ni Khasi Long ni. Ha ka general seat ne kumta. Di sha ka takut na ke puni u takut security. Hynrei ngi ïeng ha ka nongrim bad ka jingpynïaid ka jong U Blei. Clan Bill. Kane ruh ka dei ka product jong soh jong kaei kaba ka EC ba ngi ïalam ma ngi ka UDP ka la wanrah. Ha kine ki khyndiat sngi ïohi kata ka jingpyrshang ka dong. Ong ïa phi lai tylli ki mawdong jong ka jaitbynriew. Ka khyndew, ka ktien, ka kur. Lada ngi ba la bakla ïa kata. Lada ki khun jong Augusta Tyrwa, ki dei ki Tyrwa. Ki khun jong u, ki pat mei ka ïeng u, ki pat mei ki. Ki don ko ong ba ngam lei da ki ai jait sha lade u kpa. Tangba ïa ki riti dustur jong ka jaitbynriew te ngi pynneh. Ka long thik kumba ong kam lei lei. Lada nga dei uba dih mutlop baroh Nga lah ban long president ïa ka seng ka Amerika. Kata ka poi ka jingïakhih kaba meh ding halor ka map jong ka MBOSE. Ngam shym la rieh, ngam shym la kynran de, la ïeng ha la ka nongrim boskai. Leh ka cabinet jong ki 12 ngut. Nga shah sideline bad nga sah kut maru. Bad dei nangto ba sa meh ding don ka jinglap da ki phew ngut sha ki shakri. Hynrei uwei u soh jong kata ki i mynta ka Hosha, ka regional office jong ka MBOSE ka la ïeng ha Shillong. Ngam shym la sacrifice ïa na dei. Nga la hiar shuki na ka sorkar ba ka dang kynmaw ïa ki paidbah ki lum ha Madan Malki. Ïoh de ba leh haduh katne de Bah Paul. Next election to wat salia. Phi ong ka fund, phi ong ka bam, phi ong ki volunteer, phi ong ka leit ka wan, phi ong ki candidate ne. Sei hi mi ne ïa ngi. Ai, sim ba. Ka poi 2008. Na ka ar ngut ka pynïaid. Nga bad u Bah Lam. 2008 Bah Lam bol gren no. Nga sah sa marwei. Hadien ba la ïeh ïa san tylli ki department ba nga bat. Nang ba la ïeh shu ka budget. Nangto ka pynkyndit briew ïa nga ba em. Ngi donkam ïa ki number. Ngi donkam ïa ki jingpun paid. Ngi donkam ïa ki jingsynrop lang. Dei na kata ka daw, 2012, ngi la pynïasoh ïa lade bad kane ka seng United Democratic Party. Mynta ngi don 12 ngut ha ka State Assembly, kano kano ka rai hap ban sah lang ïa kine ki 12 ngut plus ar ngut ki paralok ki don ha ka HSPDP. Ha ka bom. Nga sngew ngan buh ïa kane tang ka shai. Mynnin paralok ki tem ha khmat ïa ka jingrwai kaba thoh Ko Khun Hynñiewtrep. Ka jingrwai kaba nga ïeit bha. Hynrei ha ka politics tang ki jingsngew kim pat biang. Tang ki emotions kim biang. Ban shu ïam, ban shu pynlung, ban khih mynsiem, ka biang ban thaw jingrwai. Nga ong, haba nga thaw jingrwai, haba nga thoh poetry, thoh ka ba lut. Haba debate assembly, nga debate assembly. Tang debate. Na kata ka daw ka ong, dang burom wei samla wan mih ha kane ka lympung. Ïeng ha kane ka juk kaba ngi la sdang mynne. Na, u samla, ba debate, ba lah, hynrei kynmaw. Ba ki ïar hi sha madan ïa ki shi tlak shi ryngkap ki khnam. Tang uwei te shano te. Tang ar tylli ruh ym pat long. Namar ar tylli te la use kum ar tylli ne shuh. Na kata ka daw ki ong shi ryngkap ki khnam. Ngi donkam na kata ka daw ïa ka party kaba khlaiñ, kaba bun bha, kaba lah ban wanrah ïa ka jingkylla na ka bynta ka bit ka biang jong ka jaitbynriew. Ngi don ha kajuh ka seng. Lada khia ka jingbit, ong ka ktien, wat ju duwai ban pynsting ïa kata ka jingbit. Duwai ban pynkhlaiñ ïa kata ka jingbit. Hi ruh ki paidbah, paidbah. Blei un ai ka jingkhlaiñ, un ai ka bor, un ai ka jingshemphang, ka jingstad. Ba ki lah ban ïaid shaphrang kum ka jaitbynriew khlem da tieng ïa kaei kaba ki nong Tripura ki la mad, kaba ki nong Sikkim, ki trai shnong ki la mad, ma ngi hangne la kumno kumno ngi la lah mad ïa ki lai tylli ki general seat na Shillong. Kaba mynshuwa kiba tang kiba ki jaitbynriew. Mynta u don u U Lyngdoh u hek bad u shulai. Ka dei ka burom ïa kane ka jaitbynriew jong ngi. Wat ong noh mynsiem. Ngim ong ïa ka trai riat. Ka tmie ka riat. Kata ka dei ka defeatist mentality. Ba ki pdiang ïa ka jingshah jop. Hynrei mynta ngi ong ngi la pynreng kaba la thma. Ngin jop ïa kane ka thma da ka nia, da ka jutang, da ki kam bad da ka mynsiem. Ngi lah bad kan. Ha ka sien lada phi nujor ïa ngi tang bad kumno ngi long ha ki 70 ki 80. Kum ka jaitbynriew. Haduh ki snem 79, 80 nga ïaid na ngi kum u khynnah ban leit sha Sunday school ha ki Namhor. Kine baroh ki dei ki kam jong ngi bad ki jaitbynriew. Ban ym klet ïa kata. Mynta ngi don ka sorkar ruh kaba 55 na ki MLA ki dei ki riewlum. High Court ngi la don ki judge na ka jaitbynriew la jong, DGP ngi la don ki briew la jong, Chief Secretary ngi la don ki briew la jong. Wat duh jingkyrmen, hynrei sei ïa ka mynsiem ba phi ruh phi don ei ei ban ai sha ka jaitbynriew. Da ka kam, ym tang da ka tiang. Iba ïa protect, nga ong shuh kumno. Peit ha kine ki ksew ne. Lada u la wiar te nga sngewthuh ba u lei lei. Lada ym don ba wiar ka peit ha ïa ki don. Hangne re re. Ngi ym jop ïa ka jingïaleh jong ngi. Kumba nga buh, ngi donkam ïa ka bit. Kumno ngi ïada sawap ïing, kumno ngi leit tan ïa ka development, kum sawbeh. Phalang, shang shang ngi phah ïa ka thaw. Ban leit beh bra na ka bynta ka constituency. Wanrah ka pusoh sha Jaiaw constituency. Ka dei ban ïa interest ka jaitbynriew ïeng riang kum ki ksew ap ïing. Ba shu peit shu ka dei ban ai kham ai beit. Ba kum riang tang ba wat long pat de tang kum ki pet dor. Itu kita jem ha kita. Chihuahua ki ei ei kita ki. Buri. Ha? Kiba ym lah ban ïada ïa ka ïing, kiba ym lah ban leit hunting, hap buh ïa ki ha kamra thiah. Kuduk ïa ki. Teng teng ka shampoo jong u ksew ka kham rem ban ïa ka jong u trai ksew. Ïa kita ki ngim donkam phi. Na ka daw ka daw nga appeal sha phi, pynthikna ba ka Jaiaw kaba la sei ïa ki riew rangbah ha ka saiñ pyrthei. Ki kren sham Reverend John Roy.